Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nongyalam ka hanyo trap a Czech National Movement sengkme hapo ka jingalam u president ka seng uba lamprang kharbani haka khatphra tarik unaitung arajar pusau kilalit banya kendu ya ka Director General of Police ka kong Ida Hisha nongrang halor ka nongrem bandawa khot haji ki BSF ki badan hadangar bat balat khaput bat kari Bangladesh bat kiwe de kiman habakran shakila pathai khobor nakaliang uba lamprang kharbani president ule thu baka seng kala yo jingtep baki don ki breu ki ba pha rung to eki khar Bangladesh dak bashim shipo hajar shikhle breu kumta halor kani nakaliang ka seng kadawai ka DGP ban khot hajar ki BSF ki bapet hakite ki shnong shu lo angru baka seng kamkwa baka jala Meghalaya kan kala long kum ka Agartala ka baki trairi kila kala rit pat halaga jong ka jala halor kani ka banta nakaliang ka DGP kan sa shimkhya halor kini ki mat baka seng kala pensngau kawai kamat ka baka seng kala pensngau ka de halor ka jingpen slam ban pelat yaki result pulin bar ka jingjale ki kam snew kamtam udrok hak ba yakini ru ka DGP kala kular ban shimkhya ka meeting ka jong ka HNMCC bati madam DGP ilaya tiri shibun ki ai tenre kawai ka ba kam kosan kalong ba iwan ban ikendo ya IDG badai ban khot somon ya ki BSF na tena po dangar ban balat namar bang yo komplain ba kidon ki bari dan ki Bangladesh ki wanrang rungtu na Bangladesh dari India bat yo ru jingtep ba kidon ki na husnong jungi nang tei khasi bat karo ki ba sim sipau hajar na we kromangla tengis mila yakan le thiri taiba namar bang isutu ba ka jingwan rung ki bari sen negeri be ki jungi kalong ka bama bar ka ba mansau ba namar ban suono tanggine ki barjala don pahang ne rungila inya te katno tam kin nangwan nang tu nang wan rung swan rung ki khar Bangladesh namar ngi sutu ba kajingwan jong ki poiwer ki poihap khamtam ki khar Bangladesh om tang ba kini ye kayo kam yo jam jong ki samla jong ki nong ki tari muluk henry marngi ngi latip lo pang sejelat bor kum ki seng balang ki bari ki wan hang ne hakadur kum ki nong bala henry ki le pat ki kam lai pujat ki kam sneu kum batu kali tu ka them bar ku bajia ha ki snem berdat ke jingsha generat skor housemate bat ngilaya discuss ma bat i madam ru ila kular ban simkhya yang ne kam namar ngi sutu ba lada kum ki trai muluk ngilong ki minority halga jong ka jala halga jong kari kamut ba klempet ba ka jala khlaya kan salong ka jala kanong ba Agartala ka bar tikum ka jaj benreu ngim kwa ba ka jaj benreu nyotrap ka jaj benreu ri kesidentia nginlong kum ka nong ba Agartala ka bar namar hangti po Tripura phila jui ba utari tresnong ula kalalong ritpai bat ka ba kham septing susu kolong ba ngilai discuss ba bat madam kolong namar ba menta kidang wan kni tangya ka kamai keji kidang wan le etang kilau project le purukom kam sneu tu kali tu baj ba komaster kan wan kapor lada kine ki jaj benreu ki banabari gila bon paj kin kni ru saya kam sensar yo ka ma yo kin jit lo jong u bro le jong nong mi khmat kum balaja ki ki jala tetak tahu ngida kum ka jaj benreu mi sokya bat ni so ban ai khoblai kerpang ye madam bu iba ila kular ban tresitom bat simkhya ye ka benta namar ngi sutu ba ka jingma ka jingmasau ka ap yang i kumitari termuluk lada ki bar jala ki bari ki wan rung kertlat kat benang mi ki por kan mi ki ski har negeri ka bi ki kalong go brom go bakraw mo mang menegsi ni la yo ban ya kendu ya i DGP i bedai ru i DGP i ba nongkong na ka liang jong kilok me i ban pet ya ki police por goi te mena ko ong presiden ngila dep hi ban ya kren la bun ba ki topik ila kren te ni tenat ba long ka karkom ya kendu jungi ya i madam bat ida shim hiru positively ya ka suggestion ka bangi ai te hadin katu jingkren jong i presiden ka ong spang tu ki mendari bawandung na po Bangladesh bat ki brio jungi ki ba ya shim kabu ban kamai pisa ban pendrung tu ya ki brio po Bangladesh ngila ekran du spang ka kam jam namar ba pingi i ba kejing kurdu kam kurdu jam apo state miklia kam dai ke ba mulum lah dai ke belajor ba ila juya kren nak kapor syakapor hak bai dai ba ne pang dai hadu mtang i ba government kam ka government kam simkia ya ne ke benta
di mana hak bide bagani ngila ya keren be madam madam sumha ban kampun kloi no ya kajing tungkam tungjam hak department jongka polis nomor ba PE kat nu tu gibriu ki kena sambar pli ki ba yaki mah na benta ban pendap no ya ka recruitment proses bakin yo no ya ta ka kam gajam rai hadu benta kampat urlong ai te ngila ekren ngi ong ba lada ka delay kumni kata kamot la dai tik kum ong ka ketien pareng ba justice denied or justice delay is justice denied mot haba penslam hi banyo ya ka kam gajam kala long bet kum bom nom ai rai ka kam gajam namar ba kum ong i we na gid khot ngi mnai ong ba pi kani ka jingpul islam ya kani ka jingpul islam hak beidai ban thukam tungjam kalong bet kum ba penduk no ya kalat kalenti ya kena samla jungi bakin yo ya kam kejam te hak beidai ba kani i DGP jungi mana ila ong ba namar ba chwa ban recruit hak beidai ba kani ka kini ki post ki per hapok ka police department di ong i don kam chwa banda ya ka physical evaluation andala dep banda ya physical evaluation dan gila ban proses cebar syakmat pada te hak bi dei ba kani ka kam iong ba mene ba kani ka por menta kadang dei ka por ka baslap te kan kam sitom banda ya ka physical evaluation iong ba mas ndap ka independence day by October ai sedang no ban le ya kani ka ban sedang no ya kani ka recruitment proses hak bi dei ba gitu gi kam di jam ke bla depan advertisement hangani kamat kebalai mana bayar kerana bagi Madam DGP kalau sepang drugs ni kat kum kajing jelai jong drugs menta kalau long sabab palat bat kapen jat ya kalau jong ki lung kena ki samla ba menta terkai kawangi ya discuss mana kalau bangi kerpat di Madam banbu kam bon ki check post ban kam pen klan chusu te long in le kai bayar dei bad ngila request ro ibat so bahalem pedbu lam ka awareness nak liang ka police department kam tam ki jaka ki babon ki bajelai gini drugs te lakular yangi bat ngi so sarong sya bangi yo kat ini DGP iba kular bat iba ong sya in yarap ingi ban le kini badong kam.